Ko na pot na wa ngi ba ka he bat ka bun bha nrei ka ba poi pat sya kilang kharep don bat ka duna bha wat hapdeng jong ka jingrang terkhong jong ka memereng ru i hakiwa kidang don ko nrei ban poi sya kilang kharep pade lada dei da kilat kilenti ki babiang ban sna lada dan kino-kino ke jarap kelalong ka ba sya ban penpoi ko sya ki pentharap ki jongi tau truk ukba shu yap terkhong bat don jing san shu wat lada kladai ke poru lada ukba san lane yo ka por badai ban san no pat seiso ondala dai ke por ban ot yu ka jing yakri kelong ke basir khai bha ha gini ki jakarap namar ngi ba ko tang ine pe tang ine beret bha ndrei ki penthakti lane ki jakarap ki don da ki phau tuli nga ban ong ki don kumba palat ya ka lai thau so phau benreu ngi la ban ong kumta habawan uwei utrai kti uset khambha ban penpoi ko sya ka kti jong lade wan uwei pat ule kumta si ule kumta ngi ba aki pentakti namar kejing bomdon ya kata kemen sem ketip lam dan ne kejing mar kliang kumta ngi ba aki pentakti jong wei nglaban ong ba ladap re jong wei pede kasa kejing terkhong kene kede ko ke bahala shu tanang kaina ranap klau kapor liur badai ba kapor baslap hai lu se nglaban ong ba ka he ndrei menta pede ba kadai kapor ke barang i ba ko ke baret ba idon yu ni upai pej mo puah jan don kene ke jaka ka bangidan ya ko nang tai na klau menta pe keret ba ko nang tai na klau ru kolong ke baret ba pada ke ba kapoi hang neru i kolong ke baret ba ya ini yo ban penon kam lan yo ban yakni daki khau teli ki penthor rep ba kumta i ba kam yadap ko te jina dang idon daki pat kilat kilenti ki ba khambha bangila ban den lan ngila ban tanang te na ke jaka bami ko nang te kedon kosus kedon ko ke ba he ba ayu le se la dang idon ban tan la dang idon lat ban thaulat mo daki no ki benta ban sna da upai yul se bakat unehi dan ubakam he dan ne daki kenjanala ku mongong yul se ka kelaban poi bai sekini ki jaka ka bangi ngirap lem kum tangi i ba ka jingrap namar ka jing bom don kanang her na kawai ka por se kawai pat ukbaw la dai ka por bandon kam ya ka ndai ngi i ka dadu une bunai ba nyo la palat i ka mat siteng jong ne bunai ba nyo ndai ngi i ka don kawairu kadai ka daun namar ba kam da slab ha bat kawairu imat ba kadai ka tenrai jing penmi kaduna palat ngidon ka dam hangte ndai ka imat ba kampoi syu sekini ki jaka lem dang ngidon da ki kenjapai lani da ki kenja nala ki babiang bakin poi sekini ki jaka kumtangi ibu kubah jing syau la dai ban san la dai ban plung la dai ban he ndai sui ba ka dadu kane ke por mentah ka dadu umnai ba nyo ule shu khamdan hi jing pher khnit tok bana ka tu ka por ke bangi dang shu thong kumta kala long ka jing isen ei pe tengini ki jing pach pedang jong ka ni ka penthoru kim padam kidang don hi kumne pe jing pach pedang nama ka jing terkhong palat kumta ha ba kumne imat ba ka jing seiso kan saduna shibun mentau senam berkane ke juyai jia man lau senam umdai tang mentau senam ajar pusan dai ke jujia man ke por ke jing bom yo jok ini ki penthakti pentharap ki beran haki bentaki bakham syarum na kete ke jaka bemi ke nang te na kadam na ke pot ke bahe bah jin la dang idan dak ki japat ani ki jana lagi babiang yul se ke kan poi ke babiang bah yul se haki ni ki jaka bok baru yul se ulaban san ulaban plung ulaban he hukum ke badai bak hukum seiso ru yul se kan long ke bakam biang bada bakhar yu marep ru yu kubah yul se kan long ke bakam biang ban ya ke balong kumne
hak bak shulong ter khong kum ni kene gede kamadan rep keba kabadon Sekitar was Kesihil distrik kabang jute pru ya kakum ka madan iap kolong bejrong bah Paisha do seti kabasedang ru nang tei na klik kabadon ka Serugba National Highway kabayai ling ba nang stoin Shillong kabang ju khot ru ya ka Porspung na do setai pai isu badan kene kejengka ntai kapoi baik sedu setai sya aka sedang nang tei na kabadon ka Serugba National Highway